Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la dep, ka 23 tarik u Nailur 2023, ha ka por mynsngi mynshai, u nongtuh u la rung ha ïing briew ha Nongshiliang Nongthymmai bad u la rong tuh ïa ka pla na kata ka ïing. U la ïaid lynti lyngba ka Nongrim Hills bad la ïoh ban ring dur lyngba ka CCTV kaba don ha ïing jong u Rangbah Shnong ka Nongrim Hills. Ka pla kaba u la rong ka dei kaba don pisa bad jingdeng ksiar. Katu ka jingjia ka dei mynsngi Saitjaiñ. Te ha iti por kumto hi dei ba la pyni to 3 baje lai tam to, lai shiteng. Te ki dei jong ki briew jingshisha ki sah Nongshiliang. Te jait ba ki dei pat ki wan kyrpad ïa nga ba ka don ka CCTV, ki ong pynïarap ban peit lem briew mo ba kumno ba tuh ïa u ïaid nangne. Mada nga check ïa ka CCTV lap shisha kan ba ïa uta u nongtuh i uto umto ba u tuh ïa kita ki pla. Te itu ki trai ruh ki ithuh ïa itu ka pla. Ki la identify hi ma ki kan ïa katu ka pla ba ka dei ka jong ki. Te katkum jingïathuh jong ki de ka don ka ksiar bad ka pisa kumta kumba 10,000 katno ne kumta pisa bad ki dang shu wan na shnong kumto. Te ki briew ruh nga la isynei hi ba peit ym dei ba duk ba biang ma. Ki dei ba kham i kyrduh shitom hi namar ki ong ba shu ïatrei bylla kumto eh. Te nga pynïarap kan, katu ka ba ring ka dei na ka CCTV kan. Ba ïa sa ïoh ïa katu. Nga i ha kine ki sngi ba mynta dang mynne ruh mynstep nga dang ïoh complain mo. Nangne na i director jong kane Meghalaya Basin mo Development Agency. I dang ïathuh ïa kata ka jingshah tuh. Mo, jan man la katno miet shuh mynta man ka por ki shah tuh kumto. Ki don pat kiba para marjan kiba ïathuh ba kine ki mo ki interceptor lane ki mo ki grill ba duh ba buh ha madan kumto kitu ruh ki shah tuh, don ba shah tuh pipe. Ka la jur bha kine ki jingtuh jingthiem mynta kine ki sngi. Te ong na kano ka liang namar ka jingkynrei jong kine ki drugs hangne hapoh Shillong mo. Kaba la i ma nga trai kawei na ki daw hi te dei hi kita hi ki ïa u. Te kyrpad ïa ki nongshong shnong khamtam ïa ki bor shnong ki para nongpynïaid shnong mo ki dorbar ba ngin hap ban ïa shim khia kein ïa kine kiei ban teh lakam ïa kum kine ki jingjia. Ym ong eh ba ka CCTV kan ïarap ban pynkem, hynrei ka donkam hi ruh ka jingpikir ka jong ngi de namar ba teng teng lada ki nongtuh ki la tip ba don CCTV hangto ki la mask noh ïa lade lane ki la kah noh ïa ka dur ha kata rukom mo. Lane ki tap tup pia. Ngi thuh shuh nai. Te hynrei ka donkam ngi ba ngin hap pynngor kein kum ki nongshong shnong ban ym ailad ba kine kin jia te. Da ki la nang ïa ija shi ïa ija lashai lada ym ïoh shuh napoh ka phyllaw ïing ki lah ban khlong sndon shuh rung sndon hapoh ïing ma. Ka phai kane ka por ka la pynkynmaw ïa kito ki por kiba rim shuwa ka jingjur kito ki nongtuh nai. Phai mynta ruh ngi la hap ban ïa pynngor khnang ban ym poi kum kito ki por. Ki jingïatuh, jingshlur kine ki nongtuh. Bad khamtam nga kyrpad ïa ki bor jong ka aiñ ba kan pynkhlaiñ te ïa kane ka jingïaid pahara ki shnong ki thaw ban peit pyrman mo, ban peit thuh ïa ka rukom ïaid rukom ïeng jong ki briew. Khamtam da la miet. Ta hi long jingkyntu hi baroh.